ngiwan hang ni mentaka sengi tang ban ya keren mangin yo ya ke loading namar kumba laptha daki Deputy Chief Minister baru arngut atau pormi kendu kiong ba ngidon kam ngeji kendu bat ki cement factory ban yo load tengi ngani thu EP ke story ke banokong menin ngilap ha e kali kat pratli kali ngilap ha chate chapot cement factory ndre nginom yo load ngiklam yo load menin te haden kata pat kini ki cement factory namar kadon ka jinsau thu bakla ka jongki te ngi nak le jong ngi call iki te haden kata pat ki khot ngi begin ya kendu menta kasni te ngi nak le jong ngi wan menta kasni ban ya penbe ya kani andre ngi klem sim ya kanu kamat andre ngi wan hang ne menta kasni tang ban ya kren bat i ban ya ka loading kamut kumbala ya kren office trekam sekretariat langba jingdon rengkat di Deputy CM bat i DC bat i SP bat kiwe ba ngidon kam ban ya kendu berki ban ya keren ya ke bisnes ke jongi tengilawan halor kata kanong rim bat kabaar ngi mene ngiwan tang ban ya keren kumanga ong mene ngi keren tang nak mentaka loading te kamot namar ngiru na MC tudang imde ki ba experience namar ka sen ka banengkong ba ngin late load tengidon kam hi ban sim ka experience na kini ki cement factory ban tip ya ke road map kumnungin pa kali dan kumnungin yo ya kata kanong hoy wala ka nong jingkit ngilayo la debu dai honorable deputy CM jongi kendai tangka te bat ngidon kampat ban penjanai ya kata garu kompa kali te menta ka singi ngi sio komen ban nong kendiat ombaro 6% handa kendiat kamut kalawan cara jing singau tu ba ngiwan hang ne ban ya keren ya loading te kamut ki la kular ban create ya ka way ke WhatsApp group te nakata ka daw menengi wan bani keren bat ki company namar ba ki tip namar ki de ginong china cement ki de ginong china nong di cement ki de gitang ki nong kit nong ya ki cement factory tengi wan hang ne menta kasi tang ban sim naki ya kata ko order lene ban china ya kata ka WhatsApp group komut ha kata ka WhatsApp group kan long kumne namar kine ki dealer jongki cement factory ki lapha ya ke requirement ke jongki chaki company tekine ki company pat kin pa pat shangi ken hanrei ya kita ki mat ki jura ki ba ka association jongi ka request ngamong ya ketin demand ngong request naki kam pat long shai ngimpat long shai do menta namar ba ngi don ya ka meeting hakan riutarik tengamla ban brief ya pi ya ki barokoy namar ngidon ka central committee na central meeting akan riutarik te ha kata ka singi ngin kren lut barok khoy ya ki point ki banangsa ki point ki baladep but ngimla ahiru banlen ba shibun nang don ki points ba ka company ka claim pat pediang claim pat accept ya ka jing request ki jongi te na kata ka daw menne nga repeat biang sechisen ni wan hang ne tang ban ya kren bat ki ban singau thu kumno bangin pa kali shaki